meghalayapost.news. Ka jingthiar u lap bah ba la neh bun kynta hynne ka step phyrngap ka la wanrah ïa ka jingtwa khyndew ka jingshlei um kaba jur ha kylleng ki jaka ha Ri Bhoi District. Bad katkum ka jingtip ba la ïoh lum, ka thaiñ Umling ka dei kawei na ki jaka ba shah ktah bha na ka jingheh ka umsaw kaba la tap lut shaduh ki ïing ki sem jong ki nongshong shnong. Nalor ki ïing ki sem, kawei ka jaka sumar kaba don ha katei ka shnong kaba la tip kum ka Umling Sub Centre ka la shah khyrwit ha ka umsaw kaba la rung lut sha baroh ki kamra bad ki jaka treikam jong katei ka jaka sumar, kaba la wanrah ruh ka jingjulor nadong shadong naduh ki kot ki sla kiba donkam, ki machine, ki tiar pynkha khyllung bad kumjuh ruh ki dawai dashin, ha kaba ki nongtrei jong katei ka jaka sumar tang step phyrngap ki la bun kam ban sait bad ban lum ban lang ïa ki tiar ki tar. Tang ba ju poi re kumne nga la 50 snem, mynta snem. Ngan thied miet. Ha palong kum nga mar bna. Ha, mar miet. Mynstep, kyrsu shi kyrsu, ko ile na kyrsu nga slap ma kyrsu ma. Manghir, nga na kti ha pa um, kumno da, ma ka pling cha, ka khiu che la ya, ke tu ka ma thi ya. Nga la dai buit. Dia pencil gitu, tu bakat, dia di kamera lah, bu. Aduh. Aduh. Aduh, duh, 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 duh. Aduh, long gap ha. Oh, chu dang lum se gitu ba, dang long, dang long da. Aduh. Gini, gini. Chim gini ba ong, gini dang long gi ong. Long gi en long chwa kani ya orang lah tu. Mana bu kha mana thai bu lu kan. Ring sa tu kani. Ka kamra ni. Yo ni. Sentu ba tong gi ni ni kamra. Nan bak kete la bu lepas ha ni. Chi. Nam chi. Ani, dawai la marlong mut. Chu, chu, mang chu. Chu, chu, chim, chim, chim. Ring, ring. Ani report na ani ni. Ani. Ni. Aduh. Ni hi namar baroh shi miet la slap beit, la jur thymmai slap ruh la slem. Te la shlei hi mar syn khie thiah kumto te nga la ïohi hi ka ngi dur ba send kumto. Nga la ïohi hi poh mobile ba la send ba la shlei um. Te da peit pat te ki tiar ki tar baroh la per hajrong um. Te kum ka ILR um long shuh ki ni ki radiant warmer ki baroh ki delivery tray baroh ki ki ruh. Haduh lut jeng. La sniew lut mo la jaboh la bit kti lut nangta kane ka printer kine ki xerox ei ruh um long shuh re. La sniew lut te kine ki tiar ki dustbin ki ei baroh tam ki dawai ruh la sniew lut. La per lut ne madan. Kumba 4 baje ei kumto hi ba na khie thiah ki briew la ïohi ba la dap smam de mo ka um. Sien ka dei kaba jur hi. Mynshem snem ruh la jia, tang ba shi jia beit hi man ka por, tang ba long ka kham duna te. Tang mynta hi keiñ ba la tap katto mo, la dap beit ka um. meghalayapost.news.